Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Jingkulmar kalami hakawe kedukan di mobile phone jong ka company Apple Mumbai kebelatip kum ka banda kurla kompleks hakastap jong ka sngit hoding hapding kinong Thied mobile phone kibe kni ban Thied ya ka iPhone 17 badang shupin mi thamai hakadur khi balapin mi da ka PTI la yo i baraki phongut kishnrang kibe thnyan shabar jong ka dukan Apple ban ya kni Thied iPhone ke balakalalong kum ka basa di dokha hagadur khi rei iru bagadon kichnya patan uwe halor uwe pan kani kala ja hadien ba company Apple kala penbena ban sale ne di Duna dor nakador bajubu eki iPhone kabala penong eki pat ba banelum hakidukan Mumbai bad hadalhi hagate ki jingmi Jingkulmar ki don kinong Thied ki bala yeng line ki bale thu baga jingmi Jingkulmar kade namar ke jingduna ki bor ba pahara uwe ne kinong Thied ule thu bola yeng line do kapor san bejim step Hendai ki badang wan hadian ki lakani ya ulan ki balawan ra ka Jingkulmar. Kum kani ka jingya be ki pat ba ban Thied iPhone kala jaru New Delhi bar Bengaluru hak bagi nong Thied ki la upline dupa baro shimit hajan ka dukan ban yo kham hashwa ban Thied ki iPhone. Ka Apple kala benbena ban de Duna dor ka iPhone 17 Pro bat ka Pro Max top models bat ka iPhone 17 bejudi borbor barbaro ki jat iPhone kabakador kalong na do prapu ar hajar khandai spa shaka ar lak lai pu hajar tingka